The Lord of Lords and you are the King of Kings, oh God, Jesus. We worship you, we worship you in this place. We worship you, God. Ngi mane ïa me ko Trai. Ngi mane ïa me u Syiem jong ngi, Jisu. your people sing and worship your name. Come, Lord, as we lift our hands and humble ourselves. Come, Lord. We offer our hearts, we offer our lives. Take, Lord. We cast all our cares, we surrender all. Take, Lord. And as we declare, you are the Lord, be enthroned. And as we proclaim, you are the King, come and reign. 'Cause we just want you, Jesus, only you. Ngi ailad dohnud, ngi ailad jingim, Trai shen. Ngi bret la jingker, ngi wan aiti Lord, Trai shen. Katba ngi pynbna, me long U Trai ha ka khet. Katba ngi pynbna, me long U Syiem, Trai synshar. Katba ngi pynbna, me long U Trai ha ka khet. Katba ngi pynbna, me long U Syiem, Trai synshar. Ngi thrang ïa me, Jisu, tang ïa me. Ngi thrang ïa me, Jisu, tang ïa me. We just want you, Lord. We just want you, Jesus, only you. We long for your presence. We long for your touch, yes, God. We long for your embrace, oh God. We long for your presence. We long for your touch. We long for your embrace, oh God. We long for your presence. We long for your touch. And we long for your embrace, oh God. We long for your presence. We long for your touch. We long for your embrace, oh God. 'Cause we you. Only you. We just want you. Jesus, only you. Oh, ngi thrang ïa me ko Trai. Ngi sliang ïa me ko Jisu. Ngi sliang ïa me ko Trai jong ngi. Bunsien A Blei ngi pan na me tang ki kam ba ko Trai. Bunsien ko Trai ngi pan na me ko Trai tang ïa ki jingkyrkhu ko A Blei. Hynrei kane ka por ko Trai, kane ka dei ka jingmane jong ngi ko Jisu, ba ngi thrang bad ngi sliang ïa me ko Trai. Ngi thrang ïa ka jingktah bathymmai ka jong me ko A Blei. Tang ïa me bad tang ïa me ko Jisu. Oh, we long for your presence, Jesus. We long, we long, we long for your touch. We long for your warm embrace, Jesus, once again, God. Oh, we long for your presence. We long for your touch. We long for your embrace, oh God. We long for your presence. We long for your touch. We long for your embrace. Yes, God, we long for you. We long for your presence. We long for, come and touch us, Jesus. Oh, wat ktah ïa ngi ko Trai. Wat ktah ïa ngi ko Jisu. Oh, ngi thrang, ngi thrang ïa me A Blei. Ngi sliang tang ïa me. Ym don, ym don ba lah ban pynkhot Trai tang ma me. Oh, we long, we long, we long for you. We long, we long for your warm embrace, oh God. I long for you, Jesus. Oh, Jesus. Oh, nga thrang ïa me naduh ka don, O Trai. Wat la kdup ïa ngi ki khun ki jong me ko Blei. Ngi donkam ïa ka bor jong me A Blei. Ngi donkam ïa me ko Jisu. Oh, we need, we need, we need you, Lord. We need you, God. Oh, we long, we long for your presence, Jesus. Oh, hallelujah. We long for your presence. We long for your touch. And we long for your embrace, oh God. We long for your presence. We long for your touch. We long for your embrace, oh God. And we long for your presence. We long for your touch. We long for your embrace, oh God. 'Cause we just want you. Jesus, only you. We just want you. Jesus, only you. Ngi thrang ïa me. Jisu, tang ïa me. Hallelujah, Jesus. Me ong ko Trai, da kita kiba thrang, kiba sliang ïa me, men pyndap ïa ki ko Trai. A Blei, ngi thrang ïa me ko Jisu. Ngi thrang ïa ka jingktah ka jong me ko Trai. Ngi thrang ïa Blei ka jingryngkat ka jong me. Ngi mane ïa me ko Jisu, ngi ai sha me ka burom, ngi ai sha me ka jingpyndon burom. Me long Blei ba dei hok ko Trai. Ngi kyntiew ïa ka kyrteng ka jong me. Amen. Ïaroh ïa U Trai, te ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka por, sa shisien pat ngi lah ïa ka ban wan sha phi, lyngba jong kane ka YouTube channel jong kane ka jingshakri. Bad ha kane ka por mynta nga kwah ban ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng bathiang tam U Jisu Khrist, Nongpynim Nongsiewspah. Ngi ainguh ïa U Blei ha kum kane ka por ngi ïoh ïa kaba ngin mane ïa U Trai, kumjuh ban ïaroh ïa ka kyrteng jong U Trai, kumjuh ruh ïa kaban shahshkor na ka ktien ka jong U Blei. Te nga ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ha kane ka por kaba ngi shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Te lehse phi don na pdeng jong phi, don ha ki ïing ki sem ka jong phi, shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, bad nga ngeit skhem U Blei un da kyrkhu, bad nga ngeit U Trai un kren, ba un ai ka jinghikai ha kane ka khyllipmat, ha kane ka step kaba mynta. Te ha kane ka khubor, ha kane ka step kaba mynta, nga kwah ïa kaban pynphai na ka ktien ka jong U Blei shaphang kane ka jingpynrem bad ka jingpynksan. Te ha kane ka por ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei. Katto katne na ka ktien ka jong U Blei. Haba ngi phai na ka ktien jong U Blei, shisha ngi sngewthuh, ka Baibl ka ïathuh ka ong ba shisien ngi long ki nongpop, ka pop ka la ïoh ban bsut sha kane ka pyrthei. Bad ka ktien jong U Blei ka ong baroh u briew la leh pop, la duh lehnoh ïa ka burom ka jong U Blei. Hynrei ngi ainguh pat ïa U Jisu Khrist ba wan sha kane ka pyrthei ïa kaban wan, ïa kaban pynim ïa ngi, ban pyllait ïa ngi na ka jinglong mraw jong ka pop, ban pyllait ïa ngi na ki kynjri jong ka jinglong mraw jong ka pop. Bad ngi ainguh ïa U Blei, ngi long kiba la laitluid, bad ngim long shuh kita ki mraw jong ka pop, hynrei ngi long ki shakri ka jong U Trai. Te hynrei ha kane ka por mynta pat nga kwah ïa kaba ngin peit na ka ktien ka jong U Blei shaphang kane ka jingpynrem, ïa kaba ka don ka por ïa kaba ha ka jingim jong ki briew ka ju wan ïa kaban pynrem. Ka sur ka jong u Soitan ka wan ban pynrem ïa ki briew. Ka don ka jingsngewrem, ka wan ka jingsngew babe ïa kaei kaba ki la leh, ka wan sah ka jingsngew sih kthang ïa kaei kaba la dep. Bad ka pynïai pynkynmaw ïa ki kat haduh ïa kaba la long kum ka jingpynwit, ka la long noh kum ka jingkhanglad na ka bynta jong ki, ïa kaba kin jam shaphrang ïa kaban shakri ïa U Trai. Te hynrei ha kane ka step ba mynta nga kwah ban pynphai na ka ktien jong U Blei kaba long ka jingshisha, ïa kaba ngi pule na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom ka lynnong ba 8, ha ka dkhot kaba nyngkong, ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Namar kata mynta ym don jingpynrem ïa kita kiba ha U Khrist Jisu, ki bym ïaid katba kum ka doh, hynrei katba kum U Mynsiem. Ka ktien jong U Blei hangne ka kren shai, ka ong hangne ba ym don kata ka jingpynrem ïa kita kiba don ha U Khrist Jisu. Ka ktien jong U Blei ka ong kita kiba don ha U Khrist ki long ki jingthaw ba thymmai. Ha khmih kiba rim ki la leit noh, bad kiei kiei kin jia long kiba thymmai. Te ko ki briew ka jong U Blei, ha kane ka step nga kwah ban wanlam ïa kane ka khubor kaba U Blei hi u buh ha ka dohnud ïa kaban ïasam hapdeng jong ngi lang baroh, ïa kaba ka ktien jong U Blei ka long ka jingshisha. Ka Baibl ka ïathuh ka ong ym don jingpynrem shuh ïa kita kiba don ha U Khrist Jisu. Kaba mut kita kiba la ngeit ha U Jisu, kita kiba la pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim. Kam pher kaei kaba ngi la leh, kam pher ka pop kaba kumno, kam pher ngi wan na ka tynrai kaba kumno, hynrei ka khyllipmat ba ngi la wan sha ka diengphna ïa kaban wan, ïa kaban ha ki kjat ka jong U Jisu ban pynrit ïa lade, ba ngin pan map ïa lade ha khmat ka jong U Trai, ban phla noh ki pop ka jong ngi. U Trai u la map, ba u la sait khuid ïa ngi bad pynlong ngi kiba khuid. Bad kumta ngim don shuh ha kano kano ka jingpynrem. Kane ka jingpynrem ka kren shaphang ka jingsngewsih sah lane ka jingsngew kthang sah ïa kaei kaei kaba la dep. Ka don ka por ïa kaba ki briew ki la pdiang ïa U Jisu, ki la pdiang ïa ka jingmap ka jong U Trai, hynrei u Soitan u wan ïa kaban pynkynmaw ïa ki ïa kaei kaei kaba la dep. U wan ban pynkynmaw ïa ki, ban pynsngewsih, ban pynbabe, bad ka long ka jingkah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki, ïa kaban khanglad ïa ki, ba kan don ka jingsngewwit wat ha ka por ba ki mane ïa U Trai, ka don ka por haba ki duwai, ka don ka por ka long kum ki dieng pynkiang na ka bynta ka jingshakri ki Blei ka jong ki. Te hynrei kane ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ruh haba ngi pule ha ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 3 dkhot ba 17. Ha ka jingshisha ka ktien jong U Blei ka ong Jisu u wan ym ban pynrem, hynrei u wan ïa kaban pynim ïa ngi. U wan ïa kaban, u ïeh noh ïa ka khet bneng ka jong u. U ïeh noh ïa kata ka, ïa ka jinglong Blei ka jong u ban wan sha kane ka pyrthei ban shim ïa ka jinglong doh, ïa kaban shah ïap halor jong ka diengphna na ka bynta jong ngi iwei pa iwei baroh, ban shah na ka bynta ki pop jong ngi, ban kit noh ïa ki pop ka jong ngi, khnang ïa kaban thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi, khnang ïa kaban pynlong ïa ngi kita ki khun jong U Blei, pynlong ïa ngi kita kiba hok ha khmat ka jong u. Dei na kata ka ktien ka jong U Blei haba ngi pule ha kaba nyngkong Ïoannis, ha ka shithi kaba nyngkong Ïoannis ha ka lynnong kaba nyngkong, ngan pule ka ktien jong U Blei, nga ngeit kan shai na ka bynta jong ngi ha kane ka step kaba mynta. Ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 9, ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Lada ngi phla ïa ki pop ka jong ngi, u long uba ïaineh bad u bahok, u ban map ïa ki pop ka jong ngi, bad ban pynkhuid ïa ngi na ka jingbymhok baroh. Ka ktien jong U Blei ka kren shai ka ong lada ngi phla noh ïa ki pop ka jong ngi, lada ngi phla ïa ki pop ka jong ngi ha khmat U Trai, lada ngi phla noh ïa ki pop ka jong ngi ha khmat ka jong U Blei, ka Baibl ka ong ba u long uba ïaineh bad u bahok, u ban map noh ïa ki pop ka jong ngi, bad ban pynkhuid ïa na kata ka jingbymhok ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ne ka kren shai ba ym tang ba U Blei u map, hynrei U Blei u pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Te kata ka dei ka jingïapher hapdeng jong U Blei bad ki briew. Hooid, ki briew kumba ong noh ki lah ïa ka ban map, hynrei kim lah ïa ka ban pynkhuid pat ïa kata ka jingbymhok ka jong u briew. Ki briew kin ym lah ban map noh, lane nga lah ban ong ki briew kin ym lah ïa ka ban pynkhuid noh ïa kata ka jingbymhok ka jong ngi. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei pat haba ngi pule kane ka ktien ka jong U Blei, ka kren shai kaba U Blei ym dei tang ba u map. Ym dei tang ba U Blei u map, hynrei ka ktien jong U Blei ka ong hangne ka long ba U Blei u pynkhuid noh ïa ngi, u pynkhuid noh ïa ka dohnud jong ngi, u pynkhuid noh ïa ka jingmut jong ngi. Bad ngan ong phi, dei na kata ngim don kano kano ka daw ba ngin nang sngewrem pat ïa kaei kaei kaba la leit. Hooid, ha ka jinglong briew ngi lah ban don la ki jong ki jong kita ki jingtlot, ki jingbymbiang, ki jingbymlah ka jong ngi. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei pat haba ngi kyllon, haba ngi hap, haba ngi jynthut, haba ngi hap sha ka pop, haba ngi phai sha U Blei da ka dohnud baroh, U Blei u long U Blei uba ïaineh ïa ka ban map ïa ki pop ka jong ngi. Bad dei na kata haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei ka ong ym don kano kano ka jingpynrem. Phi, kane ka jingpynrem ka wan na ei, ka don ka por kaba u Soitan u wan ïa ka ban pynrem, u wan ban buh shibun ki jingpynsngew ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Kumno ngin shakri U Blei haba ngi la leh kat katu ka pop? Ka don ka por kaba ka wan, kumno phin mane U Blei bahok, U Blei bakhuid, haba phi don kat kane ka pop, kat kane ka jinglong? Don ka por ka wan ka jingsngewrem, ka don ka por kaba u Soitan u wan ban ong, kumno phi la leh kat kitu, kumno ïa kaba phi dang nud ïa ka ban leit sha ka ïingmane ban mane U Trai. Kita ki jingsngew baroh, ngan ong phi, ka dei ka jingpynkhanglad ka jong u Soitan na ka bynta jong ngi ki briew ba ngin shakri U Trai da ka jinglaitluid ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka dohnud ka jong ngi. Dei na kata ka ktien ka jong U Blei haba ngi pule ha ka gospel ka jong u Ïoannis ha ka lynnong kaba, haba ngi pule ha ka gospel Ïoannis ha ka lynnong kaba 16, haba ngi pule ka ktien jong U Blei ka dkhot ba 8, ka Baibl ka ïathuh hangto ka ong ba U Jisu u ong, phah ïa U Mynsiem Bakhuid. Kawei na ka bynta ka kam ka jong U Mynsiem Bakhuid ka long ban pynkynduh ïa ki pop. Ïa ka ban pynkynduh ïa ki pop. Bad ka ktien ka jong U Blei haba ngi pule shaphang ka jinglong jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ka long ban pynkynduh ïa ki pop, ym ban pynrem ïa ngi, ym ban pynrem ïa ngi. Naba ngi tip ïa kane kawei, kata ka long ka jingpynrem ka wan, ka don ka por ka wan u Soitan ïa ka ban pynlong ïa ki briew ban jngai na U Blei, pynlong ïa ki briew ba kin jngai ban wan shajan jong U Blei. Hynrei kane ka jingpynkynduh ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei pat, ngan ong phi, ka ïalam ïa ngi ba ngin wan shajan jong U Blei, ban pynrit ïa khmat ka jong U Blei. Kumba ong da kawei ki kyntien, kane ka jingpynkynduh ka jong U Mynsiem jong U Blei ka ïalam ïa ngi shajan jong ka diengphna, ka ïalam ïa ngi shajan jong U Blei ba ngin pynrit, ba ngin pan map ha khmat ka jong U Blei. Hynrei kane ka jingpynrem ka jong u Soitan pat, ngan ong phi, ka pynlong ïa ki briew ba kin kiar na U Blei, kan pynlong ïa ki ba kin jngai na U Blei, kan pynlong ïa ki ba kin phet rieh na U Blei, kan pynlong ïa ki ba kin sakma shuh shuh pynban na U Blei. Dei na kata ngim dei ban ngeit ïa ka jingshukor ka jong u Soitan ban pynrem ïa ngi. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba ngi don ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei uba ïai pynkynduh ïa ki pop ka jong ngi, ban pynlong ïa ngi ba ngin phai sha U Blei, ban pynlong ïa ngi ba ngin pynrit ha khmat ka jong U Blei, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingmap bad kumta ngin ïoh ban im ha ka jinglaitluid. Te ha kane ka por ngin nang peit shuh shuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumba shu ai ka nuksa noh shaphang jong u Adam, hadien ba u Adam u la bam ïa utu u soh ryngkat bad ka Im, ïa kaba ka ktien ka jong U Blei ka la long pyrshah ka hukum ka jong U Blei, ka la pynlong ïa ki ba kin duh noh ïa kata ka burom ka jong U Blei. Ha kata ka por la ong ba U Blei u la wan ban ïaid ha ka por jong ka janmiet, ha kata ka kper, bad ynda la wan u la shem ba u Adam um don hangta, ba u la pyrta, "Adam, Adam, shaei me don?" Bad hangta ka por ka ktien jong U Blei ka ong ba u Adam u la buhrieh ïa lade. Mar shu ïohsngew ba U Blei u pyrta, u la sdang ban buhrieh ïa lade na ka daw ba u la sngew sheptieng. Phi, kane ka don ka por ka wan ka jingpynrem ha u, ka lah ban long ka jingpynsngewrem, mynta ka jong u ka sngew ba u sngew ïa kaba u la leh ïa kaei kaei kaba pop, kaba khraw, kaba don ka por ka sdang ban pyrshang ban buhrieh lade, sdang ban phet na U Blei. Kata ka dei ka jinglong ka jong u Soitan wat ha kine ki sngi ruh, ïa kaba ka don ka por kaba pynlong ïa ki briew ba kin sngewrem. Te ka don shibun ki briew kim treh ïa ka ban leit sha ka ïingmane, don shibun ki briew kim treh ïa ka ban leit sha ka jingshakri. Ka don ka por ki briew ki kiar na ki briew ka jong U Blei, ka don ka por ki briew ki sdang ban kiar na ki briew kiba ïa duwai, kiba ïa syllok. Ka daw ka long ba ym dei ba ki isih ïa ki, hynrei ka daw ka long kata ka pop kaba ki la leh. Ka don ka por ka wan ka jingpynrem ka jong u Soitan ha ki. Kumno phin leit ban duwai, kumno phin leit sha ka ïing mane, peit ka pop kaba phi la leh kat kato. Kumno phi dang nud ban leit sha ka ïing ka jong U Blei, kumno phi dang nud ban leit ïa ka ban phah duwai. Kita ki dei ki jingshukor jong u Soitan ha kine ki sngi kaba mynta. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa kane ka jingshisha. U Blei jong ngi u long U Blei ba dap da ka jingïeit. Kam pher kaei kaba ngi la leh, kam pher ka jinglong kaba kumno, hynrei u ïai wan da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ban pynkynduh ïa ngi, ban pynlong ngi ba ngin wan sha jan jong U Blei, ba ngin pynrit de, ba ngin wan sha ka khet ka jingisynei ka jong U Blei, ïa kaba ngin ïoh ïa kata ka jingmap na U Blei, ba ngin ïoh ïa kata ka jingim kaba thaw thymmai. Bad ko ki briew ka jong U Blei, ha kane ka step kaba mynta nga kwah ban ïathuh ïa kane ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Nga ong ïa phi, haba ngi la pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim, haba ngi la pan map ïa ki pop ka jingïakhot jong U Trai, ngim don hok shuh kano kano ïa kaba ngin nang sngewrem lane ba ngin sngewbabe, hynrei ngin ïoh ïa ka jinghikai na kaei ka jingbakla ka jong ngi. Ngin ïoh ïa ka jinghikai ïa kaba kumno ngin nang im ha ki sngi kiba nang wan, hynrei ngim dei ban shah ba u Soitan un wan ban pynrem ïa kita kiei kiei kaba ngi la leh ha kaba mynshuwa. Ngi tip ïa kane kawei, kita kiba don ha U Khrist ki long ki jingthaw bathymmai. Wat ka ktien ka jong U Blei ka ong, haba U Blei u la map, u la klet noh. Kata ka dei ka jinglong kaba sngewtynnat shaphang jong U Blei. Haba U Blei u la map, u klet noh ïa kita ki pop ka jong ngi. Hynrei ka don ka por bad teng teng ngi ki briew, teng teng ngi la pan map na U Blei, U Blei u la map, U Blei u la klet. Hynrei ngi ki briew ngi dang shah ba u Soitan un ïai pynkynmaw ïa ngi. Ka don ka por ngi sngewbabe, don ka por ngi ïam, don ka por ngi sngewkthang sah, don ka por ngi sahkut hajuh. Kita hi ki dei ki jingkit kiba pynwit ïa ngi, ka jingpynwit ïa ngi ba ngin nang lah ban mareh ha kata ka jingmareh jong ka jingngeit. Ka ktien ka jong U Blei ka hikai ngi ba ngin bret noh ïa kata ka jingpynwit. Kumba ngi la pule ha ka ktien jong U Blei, ha ka shithi sha ki nong Hebru ka lynnong kaba 12, haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei, dkhot kaba nyngkong, haba ngi pule hangto, ka ktien jong U Blei ka ïathuh ka ong bret noh ïa kata ka jingpynwit baroh. Kawei na ka jingpynwit kaba u Soitan u wan pynwit ïa ngi ka dei ka jingpynrem, ka jingsngewlong bym dei hok ïa kaba ngin shakri ïa U Blei na ka daw kaei kaba ngi la leh. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong, kumba jngai ka mihngi bad ka sepngi, kumta U Blei u la pynjngai noh ïa ka jingbymhok ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa ngi, haba U Blei u la map, u long U Blei uba klet noh ïa kita ki pop ka jong ngi. Bad u kwah ïa ngi ba ngin long ki briew kiba thymmai. Bad dei na kata ka daw U Blei u kwah ïa ka jingim ka jong ngi ruh ba ngin ïoh ïa ka jingmut kaba thymmai ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei baroh, ïa kaba ngin ym ailad ba u Soitan un wan ïa kaban pynrem ïa ka jingim ka jong ngi pat. Ha kane ka por nga kwah ïa kaba ngin pule shuh shuh na ka ktien ka jong U Blei. Sa katto katne na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa phai ha kane ka por. Ka don ka por ïa kaba ngi kum ki briew ka wan ka jingsngewrem kaba u Soitan u pynrem. Bad ka don ka por ba ka dohnud ka jong ngi teng teng ka pynrem hapoh jong ngi. Haba ngi pule na ka ktien ka jong U Blei, ha kaba nyngkong Ïoannis, ka shithi kaba nyngkong Ïoannis ka lynnong kaba 3, haba ngi pule hangne ka dkhot kaba 19 bad 20, ka ktien jong U Blei ne ka kren shai. To ngin ïa pule, ka ong kumne. Nyngkong Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 19, ka dkhot kaba 20, ki ktien kiba ong kumne. Te da kane ngi tip ba ngi long na kata ka jingshisha, ba ngin pynskhem ïa la ka dohnud jong ngi ha khmat ka jong u. Ha kita kiei kiei ba ka dohnud jong ngi ka pynrem ïa ngi, naba U Blei u long uba kham khraw ïa ki dohnud jong ngi, ba u tip ïa kiei kiei baroh. Ko hep ba ïeit, lada kata ka dohnud jong ngi kam pynrem ïa ngi, te ngi don ka jingsngew shlur sha U Blei. Hangne ka ktien ka jong U Blei, une u Ïoannis u kren shaphang ka dohnud ka jong ngi. Ka don ka por ba ngi ki briew, kumba nga la ong phi mynta, don ka por kaba ngi la pan map ha khmat ka jong U Blei. U Blei u la map, hynrei ngi ki briew teng teng ngi dang sngewrem sah. Don ka por ngi sngewbabe sah. Don ka por ngi pynrem da lade lade. Ka mut nong dei ki kyntien, U Blei u la map, hynrei ngi pat ngim lah ban map da lade lade. Don ka por ngi kum buh jingkylli sah, balei nga long kumta, balei nga kum leh kumto, balei nga leh kat kato. Ka don ka por ka wan sah ka jingpynrem ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei nga kwah ban ong ïa kane kawei, to ngin ym sahkut hajuh, ba ngin ym phai ïa kaei kaba la dep. Hynrei kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi ka long ba ngin pynleit jingmut ïa ka jingïaid lynti kaba shakhmat. Kumba ong ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba u Paul u ong, ngam shym la long uba la janai lypa. Hynrei da kane kawei kaba nga leh, kata ka long ba ngan peit shaphrang ïa kaban mareh sha pyrshah jong ka dak. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei na ka bynta jong ngi. Ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba phi sngewthuh ka jingim ka long hajuh shajuh, ka daw ka long ka jingpynrem. Ka don ka por kaba sngew ba kam sngew don shuh kata ka jingsngewbang ban pule ka ktien ka jong U Blei. Sngew ba kata ka jingduwai kan ym kiew sha U Blei na ka daw kaei kaba phi la leh. Hynrei kane ka dei ka jingshisha ïa kaba nga kwah ban ong, wat ym shah wat ka dohnud ka jong ngi ki briew kan pynrem ïa ngi da lade lade. Hynrei kane ka dei ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei kaba nga pynkynmaw shisien, haba U Blei u la map, U Blei u long U Blei uba lah ban pynkhuid noh ïa ka dohnud ka jong ngi, na kita ki jingbymhok ka jong ngi baroh. Ka ktien jong U Blei hangne sngap ka Baibl ka ong kumno, haba ngi pule kane ka ktien jong U Blei ka ong kumno. Ha kita kiei kiei ba kata ka dohnud jong ngi ka pynrem, naba U Blei u long kham khraw ka dohnud jong ngi, ba u tip ïa kiei kiei baroh. Ko hep ba ïeit, lada kata ka dohnud jong ngi kam pynrem ïa ngi, te ngi don ka jingsngewshlur sha U Blei. Phi, ka Baibl ne ka ong lada ka dohnud jong ngi kam pynrem ïa ngi, ngi don kata ka jingsngewshlur sha U Blei. Hynrei kaba pynlong ïa ki briew ba kin kiar na ka jingduwai, kaba pynlong ïa ki briew ba kin kiar ban wan sha ka ïing ka jong U Blei, kaba pynlong ïa ki briew kin kiar ban wan sha ka khet ka jong U Blei, kaba pynlong ïa ki briew ïa kaba kin kiar na ka ban wan ban pynrit khmat ka jong U Blei. Don ka por kaba u dei u Soitan, ba ka don ka por ka dei na ka daw ka dohnud ka jong ki, ki sngew long bym dei hok, ki sngew ba kaei kaba ki la leh wat U Blei un ym lah ban map. Don ki briew ki ong, ngam tharai ba U Blei u dang lah ban map ïa ki pop ka jong nga. Don ka por kaba ki briew ki sngew ba ki la leh kiei kiei kiba khraw kaba U Blei, wat U Blei un ym lah ban map. Hynrei ha kane ka khyllipmat kaba mynta, ka ktien jong U Blei ka ong, lada ngi phla ïa ki pop ka jong ngi, u long U Blei ba ïaineh bad uba hok, uba lah ban map ïa ki pop bad ban pynkhuid ïa ngi na kata ka jingbymhok baroh. Ko ki briew ka jong U Blei, nga kwah ïa ka ban ïasam ïa kane ka ktien ka jong U Blei ïa ka jingshisha. To ngin ym sahkut hajuh, ba ngin ym phai shadien ïa ka ban, u Soitan un pynkynmaw ïa ngi da kaba la dep, un pynkynmaw ïa ngi ïa kata ka jingshah rem ka jong ngi, un pynkynmaw ïa kita ki pop ka jong ngi, un pynkynmaw ïa kata ka jingbakla ka jong ngi. Nga ong ïa phi, kine baroh lada ngi ailad, ka don ka por kan long kum kita ki dieng pynkiang ïa ka jingim jong ngi, ba ngin ym lah ïa ka ban mareh shaphrang, ba ngin ym lah ban mareh sha kata ka bynta kaba U Blei u la thmu na ka bynta ka jingim jong ngi. Ngi ainguh ïa U Blei kane ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba ka Baibl ka ong, U Blei u long U Blei uba lah ban map ïa ki pop ka jong ngi, ban pynkhuid ïa ka jingim jong ngi. Nga kwah ban pule kane ka por na ka ktien ka jong U Blei, Hebru ha ka lynnong kaba 10, ha ka dkhot kaba 3 bad kaba 4 ka ong kumne. Ha kita ki jingkñia don ki jingpynkynmaw ïa ki pop ha la ka snem ka snem. Namar ka bym lah ïa ka snam ki masi kyrtong bad ki blang ba kin kit ïa ki pop. Ka ktien jong U Blei ne ka ong ha ka jutang kaba rim, ki briew ki ju leit ban ai jingkñia ha man la ka snem. Ka ktien jong U Blei ka ong ba kata ka jingkñia jong kita ki mrad ka ïai pynkynmaw ïa ki pop ka jong ki. Ka don kata ka jingïai kynmaw ka jong ki ïa ki pop ka jong ki. Tang la man ka snem kin ai ban ai jingkñia. Ba ka ktien jong U Blei ka ong ka bym lah ba kata ka snam jong ki masi kyrtong bad ki blang ki ban kit noh ïa ki pop. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei pat ïa kaba ngi im ha kane ka ïa kaba mynta, ngi im ha kane ka pateng kaba, ka jutang kaba thymmai, ïa kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno. Hebru ha ka lynnong kaba 9, ha ka dkhot kaba 14, ka ktien jong U Blei. To ngan pule dkhot ba 13, ba 14. Hebru ka lynnong kaba 9, dkhot ba 13, ba 14. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Namar lada ka snam ki blang bad ki masi kyrtong bad ki dpei ka masi lut ka synreit ïa kita kiba la pyntngit, ka pynkhuid ïa ka jingpynkhuid ïa ka doh, ka jingpynkhuid ïa ka doh kaba shabar. Da katno tam ka snam U Khrist uba U Mynsiem Bymjukut u la ainguh ïa lade ba khlem jingduna ha U Blei, kan pynkhuid ïa ka jingïatiplem jong phi na ki jingleh ba ïap ïa ka ban shakri ïa U Blei ba im. Haba ngi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kaei kaba U Jisu u la leh halor jong ka diengphna. Ym tang ba ka snam ka jong U Jisu ka pynkhuid ïa ka dohnud ka bymhok ka jong ngi, ym tang ba ka pynkhuid ïa ka dohnud kaba pop ka jong ngi. Hynrei ba ngi pule ïa ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka ong kumno, ka pynkhuid noh wat ïa ka jingïatiplem ka jong phi na kata ka jingleh ba ïap ïa ka ban shakri ïa U Blei ba im. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa ka dohnud kaba khuid pat sa shisien, ka dohnud kaba hok ha khmat ka jong U Blei, ba ngin ïoh ruh ïa ka jingmut, lane nga lah ban ong ka jingïatiplem kaba khuid, ïa kaba ngan ong ïa phi ngin lah, kumba ong ka ktien jong U Blei, kita kiba don ha U Khrist ki long ki jingthaw ba thymmai. Bad ngi lah ïa ka ban shakri U Blei khlem kano kano ka jingpynwit, khlem kano kano kata ka jingsngew kynmaw ïa ka pop kaba ngi la leh, naba ka ktien jong U Blei ka ong ba U Blei pynkhuid noh wat ïa ka jingïatiplem khnang ba ngi lah ïa ka ban shakri ïa U Blei ba im. Ka ju long, ka don ka por ïa kaba ki briew, ha ka por ba ki dang mane, ki dang pynleit jingmut bha, u Soitan wan ban phasiaw ïa ka shkor ka jong ki. Hei, kumno phin dem ki khohsiew, kumno phin dem ha khmat ka jong U Blei, U Blei ba khuid, kumno phi rah ki kti ban mane U Blei, peit ka pop kaba phi la leh. Phim kynmaw kaei ba la jia ha utu u snem ba la dep, hato phim kynmaw kaei ba la jia ha kitu ki bnai ba la dep? Ngan ong phi, kine ki dei kiei kiba u Soitan u wan ban shukor. Hynrei nga kwah ban ong ha kane ka por, ka ktien jong U Blei ka ong ka pynkhuid noh wat ïa ka jingïatiplem ka jong ngi, khnang ba ngi lah ban shakri U Trai khlem kano kano ka jingpynwit. Ko ki briew ka jong U Blei, ka don ka por kaba u Soitan u wanrah ïa kiei kiei kiba la dep. Ka don ka por kaba ka dohnud ka jong ngi ka lah ban pynrem hapoh jong ngi, hynrei ngi ainguh pat ïa U Blei ba ngi don ïa une U Blei bakhraw, U Blei u bym ju pynrem ïa ngi haba ngi wan ha khmat jong U Blei ban pynrit ha khmat ka jong u. U Blei ba map ei ïa ki pop jong ngi. U long U Blei ba map bad ba klet ïa kita kaei kaba ngi la leh. Hynrei kane ka dei ka ktien ka jong U Blei ïa kaba U Blei kwah ban ai ngi ka jingim kaba thymmai. Ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw, ngan pynkynmaw shisien ka ong, to ngin bret noh ïa kita ki pop snoh ha ngi bad kita ki jingpynwit baroh. To ngin mareh ïa kata ka jingmareh thong kaba U Blei la buh ha khmat ka jong ngi. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei ba nga kwah ban pule sa ka shi dkhot na ka ktien ka jong U Blei bad nga ngeit ïa kaba ka la long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong ngi bad kumjuh ha kane ka por ngin ïoh ïa ka ban pyndem lang ha ka jingduwai. Ngan pule na ka ktien ka jong U Blei na ka kitab jong Mika ha ka lynnong kaba 7. Ka ktien jong U Blei ka ong na ka dkhot kaba 18. Sngap na ka ktien jong U Blei, ka kitab ka jong Mika, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 18. Ter ter ka ktien jong U Blei ka ong na ki kyntien kiba long sngewtynnat bha bad ka long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. Uei uba long U Blei kat ma me, uba map ïa ka jingbymhok bad uba ïaid lait ïa ka jingryngkang jong kita kiba la sah ka jingïoh kynti ka jong u. Um bat ïa la ka jingbitar junom, namar u sngewbha ka jingisynei. Un pynphai pat bad un leh isynei ïa ngi. Un ïuh ïa ka jingbymhok ka jong ngi hapoh ki kjat jong u bad pynbret ïa ki pop jong ngi ha kiba jylliew ki duriaw. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei ka ong, hato dang don shuh mo U Blei uba kat ma me, uba map ïa ka jingbymhok ka jong ngi bad uba ïaid lait noh na kata ka jingryngkang. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, uba ka Baibl ka ïathuh ka ong kumno, uba phai pat bad un ïoh isynei. U Blei u long U Blei ba dap da ka jingisynei na ka bynta jong ngi bad un ïuh ïa ka jingbymhok ka jong ngi hapoh ki kjat ka jong u. Ka mut um ñiew shuh ïa kata ka jingbymhok ka jong ngi bad ka ktien jong U Blei ka ong bret noh ïa kita ki pop jong ngi ha kaba jylliew jong ka duriaw. Kane ka kren shaphang ba U Blei jong ngi u long U Blei ba dap da ka jingïeit, ka jingisynei bad ka jingaiei. Lada don na pdeng jong phi kiba shah shkor ïa ka ktien jong U Blei, dang im sah ha ka jingshah pynrem ka jong u Soitan. Ka don ka por ka dohnud ka jong phi ka pynrem hapoh jong phi. Ha kane ka step kaba mynta nga kwah ban wallam ïa kane ka khubor jong ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba U Blei um ju pynrem, U Blei wan ïa ka ban pynkynduh ïa ki pop ka jong ngi. U Blei wan ban pynkynduh ïa ngi khnang ba ngin mareh sha U Trai. Wan ban pynkynduh ïa ngi, ban kdew ïa ngi ka lynti ba ngin wan sha kjat ka jong U Trai, ba ngin pynrit hangta, ba ngin ïoh ïa ka jingmap pop bad khnang ba ngin ïoh ban im ka jingim kaba thymmai. To kum ki khun ka jong U Blei, kane ka dei ka ktien ka jong U Blei ïa kaba U Blei kwah ïa ngi ba ngin im ha ka jingim jong ka jinglaitluid, ym tang ha ka dohnud hynrei wat ha ka jingmut jingpyrkhat ruh. Naba ka Baibl ka ïathuh ka ong ba u map, u pynkhuid noh ïa ka jingbymhok ka jong ngi, wat ïa ka jingïatiplem ka jong ngi u pynkhuid, khnang ba ngin lah ban shakri U Trai da ka jinglaitluid. Kane dei ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka por ngin ïa ïoh ban ïa pynlong lang ka jingduwai, ngin ïa duwai kyrpang na ka bynta jong kito kiba sngewthuh ba ka don ka jingpynrem, ka don ka por ka la khanglad ïa ki, ïa kaba don na pdeng jong ki ki bym ïa shim bynta shuh ha ka praise and worship lane ka jingïaroh jingmane, don na pdeng jong ki ki bym shim bynta shuh ha ka kam jong ka jingshakri, don na pdeng jong ki ki bym shim bynta shuh ha kaba dei bad ha ka jingduwai, don na pdeng jong ki ki bym ju leit shuh sha ka ïing mane, don na pdeng jong ki ki bym ju sngewtynnat shuh ïa ka ban kren shaphang jong U Blei, don na pdeng jong ki kiba sdang ban kiar noh ïa ki briew ka jong U Blei, ki sdang ban kiar noh na ki nongsharai na ka daw ba ka don ka jingpynrem hapoh jong ki, kaba ki sngew ba kaei kaba ki la leh U Blei um lah ban map. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ïathuh shaphang khun Samaria ïa kaba ka Baibl u leit sha u kpa, u kpa u pdiang sngewbha bad shisha ka la long ka jingim kaba thymmai na bynta jong khun Samaria. Te kumjuh ruh ha kane ka por mynta lada don na pdeng jong phi, phi don na pdeng ka jingshah teh shah khum ha kane pynrem hapoh jong phi, ha kane ka por nga kwah ban ong, ha kane ka por to ngin mareh sha U Trai bad hangta ngin ïoh ïa ka jingmap ba U Trai un leh thymmai bad nangne shakhmat sdang ban shakri U Trai. Wat nym shah ba u Soitan u wan ban pynkynmaw, wat nym shah u Soitan u wanrah ïa kaba la dep pat, hynrei sdang ban im ka jingim ba thymmai naba U Blei u kwah ban leh kaba thymmai ha ka jingim jong phi. Nga ngeit nangne shakhmat ïa kaba phi nang lah shuh shuh ban shakri U Trai da ka dohnud kaba laitluid, da ka jingmut jingpyrkhat kaba laitluid. Khublei shibun. To ha kane ka por ngin ïa pyndem lang ka jingduwai, ngin ïa ainguh lang ïa U Blei na bynta kane ka por, ka ktien ka jong U Trai. Trai, ngi ainguh ïa me A Blei na bynta kane ka por kaba kordor, kaba me plie ka lad ïa kaba ngin ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me kein ko Trai. Ngi ainguh ïa me kein ko Trai ba me long U Blei ba dap da ka jingïeit jingisynei bad ka jingaiei, U Blei ba map ei ïa ki pop ka jong ngi haba ngi wan ban pynrit, ba ngi phla ïa ki pop ka jong ngi. Me long U Blei bym ñiew ïa kita hynrei me ïuh ïa kita ka jingbymhok ka jong ngi ha ki kjat ka jong me, katkum ka ktien jong me ka ong. Trai, ngi ainguh ïa me long U Blei Blei ba map ei ïa ki pop ka jong ngi. Me pynkhuid noh ïa ka dohnud jong ngi. Me pynkhuid noh wat ïa ka jingtipdem jong ngi ko Trai. Ngi ainguh ïa me kiei kiei baroh kiba don ha me ki long ki jingthaw thymmai. Ym don jingpynrem shuh. Bad A Blei nga duwai kyrpang ko Trai na bynta baroh kiba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong me ko Trai, lada don mano mano ko Trai kiba don shah teh shah khum ha ka jingmut jingpyrkhat ha ka dohnud ko Trai, kaba u Soitan u wan ban pynrem lane ka lah ban long ba ka dohnud jong ki ka pynrem da lade lade. Ha kane ka por Trai ai ba kin phai sha me, kin i ka jingkhraw, ka jingisynei, ka jingaiei ka jong me ko Trai, ba me don ka bor ko Trai ban map ïa ki pop ka jong ngi. Trai nga ainguh ïa me, nga duwai kino kino ki mynsiem jingdum, kino kino ki kynjing ba teh ba khum ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba pynrem, kaba wan, kaban pynwit ïa ki bangeit, ïa kaba kin shakri, ban shakri da ka jinglaitluid. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba na Nazareth, ngi hukum kine ki kynjing kiba teh kiba khum kin long dkut noh. Hynrei nga duwai men thaw thymmai, men leh thymmai ïa ka jingim ka jong ki. Bad A Blei nga duwai kyrpang, ïarap ïa ngi ba ngin pdiang ïa kane ka jingshisha, kata ka long ba me long U Blei uba lah ban map ïa ki pop jong ngi. Me long U Blei ba lah ban sait khuid ïa ngi. Me long U Blei ba lah ban ai ngi ka jingim kaba thymmai ko Trai. Bad nga ngeit skhem ïarap ïa ngi ba ngin ym pynleit jingmut ha kaei kaei kaba la leit noh, hynrei ngin pynleit jingmut ha ka jingmareh kaba jong ngi nangne shakhmat, ba ngin lah ban mareh ban poi sha ka thong ïa kaba me la buh A Blei na ka bynta jong ngi iwei pa iwei baroh. Ngi ainguh ïa me ko Trai na bynta U Mynsiem Bakhuid jong me uba ïai kren, uba ïai pynkynduh ïa ka jingim jong ngi. Hapdeng shibun ko Trai kiei kiei kaba ngi la leh, Trai me long U Blei uba ïai kren ïa ngi da ka jingngeit, me ïai pynkynduh ïa ka jingim jong ngi ban pynlong ïa ngi ba ngin wan ban pynrit ha khmat ka jong me. Khublei shibun na bynta kiei kiei baroh kaba me la leh. Trai nga duwai kyrpang kane ka khubor kan long ka jingkyrkhu na bynta jong baroh kiba shahshkor, bad nga ngeit kan don ka jingpyllaitluid ha ka jingmut jingpyrkhat ha ka jingim jong ki. Ka burom ka long sha me bad tang sha me, me ba ïohsngew bad ba shahshkor ïa ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me, me sngew ka jingduwai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai ngi pan baroh. Amen. Amen. Te khublei shibun phi la shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit U Blei un nang ïai kyrkhu bad nang ïai shahshkor ka ktien jong U Blei bad im ha ka jinglaitluid ka jong U Trai. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.